por kalabiang bangin sedang no ikajing syakri jongi hagani ganok paisngi. Nangkong ngapan pau kajing sungu ko bakraw yublay ubalay alamingi kajing isang samla bat yaga balang hibaro kaway. Wat lada ki prabangay beid baro mentaki don haga panikmut nakitaw jong kajing posted jong nuknyang jing pang coronavirus lani COVID-19. Ublay udang yalamingi bangidang laban syakri u langba ka online service. Ngapliang siyo baru yang probangay kibay simbanta kaban page bat siya score langba ki YouTube channel halaki jongki caka bat halaki jongki ying kisem ki jongki. Ngapliang siyo baru ya kinong simbanta kiban say simbanta ha kani kajing yaseng. Naduk ki perlok samla bat yai pastor iban sa ay ya kajing kren. Kau ka tim jong ka youth Sunday how nos nem arhajar arpeo ya ka ba kajing yaseng samla kejepi assembly ka bu kaong. Ha ka partai hanray om jong ka partai. Bala pensyong nong rem na ka gospel jong yonis kalanong ka bakat nyo kadakot ka bakat saw. Daya kani ka po nga sim ya kalat ban ay kublay youth Sunday basuk bakaman yung ilang paharo. Mentangin yay sakmat ya kani ka program jongi ha kani ka naopais ngi. Ngas ngaw ha ban kot ya ki perlok samla ban wan chani sakmat ban ay ya ka jingruay panrahem mensim. Bat hadin jong kani ka jingruay. Ngas ngaw ha ban kot ya imasta rio demetri sedap ban pulay ka ktin ka jong ublay bat ban bu ka jingruay. Ki prabangay beyi ki bayo I bat ki page ya kani ka program lengba kani ka YouTube channel ha ka banengkong ngi sngaw ban ai khublei youth Sunday besuk bat bakmen pi ha ka kerteng ka batiang tam ka jong try jing Jesus Christ bat ha ka ju ka por ngi khot sngaw bhai pi baro ba phin sngaw bha ban ya shimbenta lang bat ngi ha ka ban syakri bat ban yoro you try jing Jesus Christ lengba ki sur jing ruai ka jing ruai ka ba sngaw nat ka ong bo nong ruai chemen sim ong donut jonga lakat ngit henry temple jong me ai kan long kan nembar ka ba lai spa khat saw bat hadin jong ka ne an sepenbut pat sa artli ki jing ruai kan nembar ka ba lai spa khandai bosan bat kan nembar ka ba chispa pra Ding don
unta ko borom jong u. Amen. Chua bangin pendam ha gijing duai ngan pulih sau tali gi benta na ke Bible ar na ke Old Testament but ar pat na ke New Testament. Na ke Old Testament ngan pulih nengkong na ke kitab ke benengkong ki Chronicle ar bukandai ke lenong ke dekat ke bakat wei. Ki kenten ki baong kumne ke jong me atrai long ke jingkrau bat ke bor bat ke burom bat ke jingla bat ke jinglong sim na babaro ka badon habneng bat ha ka khendeu ka long ke jong me long ke hima atrai bat la kenti we me kumukhle halor baro ka jingrwai sam khandai pusan ka nambar ki dekon ka bahan riu nyu ali tungin yamani bat dem ngon tungin yadam kha siu hakman utrai unong thau jongi naba ulong ublei bat ngilong ki breu ka jaka phalang jong u ban ki lang bron ka kti jong u ka chithi ka banengkong Yohanes ar ka lenong ka dekon ka bakat san Piwat it ya ke perthai lemne kita ki ke ru ki baha kata ke perthai. Lada unu ru u it ya ke perthai. Kata ke jeng it ukpa kam dan su hau. Bat ke bakat do kalong na ke chithi ke benengkong Paul apostol so Timothy ke lenong ke besau ke dekat ke besau ki kenten ki baong kumne. Naba ke jingthau ublei barok kalong ke babha bat omdon ru ka baon kentait no la de pediang ya ka ban ka ba aingu ublei un yo ban kerku ya la ke jong ke ten habal pule bat pensngeu ya ka tungin pendam ha ke jing duai ko kpa jong yu bah beneng ngiwan ban aingu imetrai ha gane ke por jong gane ke sengi ke bementa Ngi aingu imi ablei na marmelong unong sumar bat unong yedau jongi. Habangi pai cakani ke pertei ke bangi im menta. Kadon ha pedeng ki jeng kenyu. Namar kani ke kelam COVID-19. Ki yang ki sem ke jongi. Ki chenong ki tau ki jongi. Ki imlang ke saklang. Ki seng san hima sima ki bor sencar ki baper. Haduk ki kam kai peteng, ki don ha pedeng ke jeng kelumar, kaleit kawan ke jongi simen, kadon ke jeng te bat ke jeng penreking, na ke benta ke jeng bah bat ke jeng mentoy jongi. Hanrei ngi aingu, lengba ke keten ke jong me ke bapen ken mau yengi, ba ke jeng yedei jongi simet bat me, kam don ke jeng te lene ke jeng penreking. Bangin wan hajan jong mi ablay. Kachong hakamon ke jongi. Langimon ne am banjan hajan jong mi. Leningimon ne am banwan hajan jong mi. Ngidwai hagani gepor. Nagabanta ki nong yelam ki baper ki badon ke jengkit kli. Hagabantau ya ki an bat iki kendon. Nagabanta bante lekam. Ya gani ke kelam COVID-19. Ngis ngeu tu trai ke jengkia jong ke jengmut jeng berkat jong ki nong yelam ki bahakman na ke benta ban yeda ya ki imlang ke saklang bat ban yeda ya ke jaj benriu barok ke wei ngis ngeu tu ru ha ke wei ke liang ki don de ki lak ki mensim ke beledu no namar jong ke ni ke kelam ki bahayeng hasem ke jong gitu ki balaklan ki don na pedeng ke jengis ngeu si trai Namar baki ledu ya ki baik baton ki jongki. Kani ka klam. Kapan sngeu si ya ki long yeng ki long sem. Andre try ngi duai ha kani ka por. Bamin long unong pentengin nu jongki. Ubahajan nu jongki try. Bakin yo i bamidan ha senda jongki habarok ki por. Ngi aingu imelung ba kani ka kenta ka bamenta. Ha ka bakum ka sinat barok ka wei. Ngi layo ban raki ya ka yut week. Bat ye gani ka yut Sunday jongi menta ka sengi. Ka yut week
ban ka yut Sunday jong nu snem mo bamenta ka long ka ba compare nagi wegi snem ki ba kum ka balang bat ka sinat ngilayo ban roki ngimyo syukalat ban yawan sagi ying mane gi jongi bangin ya syakri lang bat bangin ya raki ka ne ka yut week bat ka yut Sunday ka jongi hanre ngilaya raki ka hapo ki ying gi sem gi jongi bat lengba ka ne ka live stream ka ba ka balang ka penkre lengba ka YouTube channel ngi aingu email lengba ka ne ka juk start technology ka ba mi ai ha ka ne ki sngi ki por gi jongi ki ba menta haba kum ha ki ne ki por jong ka ne ka klam ngi dang yo lat ban pen sngew ya ka kubor ka jong me cha ka imlang ka salang bat cha ka pertai hi barok ka we ngi aingu lengba ka sinot bat kinong yalam gi jong ka ki balapen kre ye ka ne ka tim ka boong ha ka pertai hanrei om gi jong ka pertai atrai ka ne ka tim ka pen kan mau yangi chapang ka jing thau bat ka jing pelong jong me ye ka ne ka pertai ya ka rengkeu ka jong ka bat ye ki jing don jing em jong ka barok ki badan harung keu bat meleshim ye ka deumet ban sandu ringi ha ka dur ka jong me hi bat mele persat mensem bangin yo ban im kumne kum bangilong kane ka pen pau chai bat ka pen tikna atrai bangilong ki jing thau ki jong me ka jing sedang ka jongi ka tenrai ka jongi ka shong ha ki kti ki jong me able kane ka tim ru ha ka wei ka liang ka pen kan mau yangi babonsen atrai ngi kum kelet eme ha ka jing im ka jongi ngi kum pelong yelade ki jong ka perthei om ki jong me able to yarap ingin amar kata bangin sngew thu trai baga syam ka jong me ka don ha ka selang mat bat ha ka jing im ka jongi ngi dei ki jong me atrai to yarap ingi bangin jan sha jan jong me bamen thau thamai ka jing im ka jongi ngi sngew thu ru ha ka ne ka por ngin sayo ya ka kubor no sakriu jong me uban sam ha pedeng jongi ngi duai na ka bentau sakriu jong me ai ba ki jing pen kre ki jong ulang ba ka jing stan ka ba me ai ha ung hanrei ka jing pen janai ka long tang na me able kanang ba gani ka kubor kan long ka kubor ka ba ai mensem ka ba panyo boring hakum kini gisngi ki por ki ba menta kan long ka kubor ka ba seso ha ba ka hap hagi donut bat hagi jengmut ki jeng perkat ki jongi wei pe wei ngaduai ha gani ka por na ka benta ki kun samla jong ka sinan ki kun samla jong ka jela ka jongi jong ki imlang ka salang ka jongi jong ka ri ka jongi barok bat hachit setelup keleng jong ke perthei ngi duai ke ne ke por trai nam ta jongi kum ki khun samla bamen ai ngi ke jingstan bamen pen kup boringi kenang bangila banlong kata ke jingkermen na ke benta ke imlang ke salang ke bamenta bat na ke benta ka lawai ke bansawan tos ngeu atrai ke jingduai ke jongi map ye ke jingpalat ye ke jerengkang ngi duai da ka jengit ngi apa diang ha ka kerteng ke jong trai bat unong pen im jong Jesus Christ amen mentang in poi sakawai pat ka jing sakri kalang bagi sur jing roai te ka ne ka po masngeu pha ban khot ye wei ni parlok samla imis boyan si lamorong ban wan sine khmat ban ai ka jing roai bakar pang jong i Ding
Mentangin poi sa kaway pat ka banta, katangin ya sengaw ya ka kubo na kitin ka jong ublay, langba jong pastor ar perngap. Teh suabing ya sengaw ya ka kubo ka kitin ka jong ublay, tungin yang langban rawai na ka nambar ka basan spa sau punyo. Pat hadin jong ka ni ka jing rawai, i pastor in sengaw bahaban sim yala ka jong ka banta. Jingkit jong ngapar kaledu Hakading pona ngalayeng ngalajong Demen tangan komen junom syu Utrai unpla yang Akmadong ukopan bahagasa lemngan yosyong haying lakre yanga Chris ngalalay na kapom bat ka jingkit jong apar kaledu hakading pona ngalayeng ngalajong demen tangan komen junom syu Mbak Benang Sherman, Secretary, ki pastor bat kita men besan, yapi ki perbengit piit baro, ki badon hakijing ki sem ki jongpi, ki bepej bat syakor, ya kene ka khubor, langba jong kene ka YouTube channel, ya ka baka balang ka jingiseng samla ka lepen kre hakane kapor. Ngai ku blay kerpang ya ki dekot komiti jong ka jingiseng samla bakila ai ngai kini ka benta bangan yo ban ya sam ya ka ten ka jong blay hakane ka singi yut sonde menta ngapen pau ka jing sngeungu ka bakrau yo blay namar bawat hakabakum kani ka por bangikum ka balang ngi kendu ya ki jing langba ka jing don jong kani ka klam COVID-19 hakaba hadu menta lapalat sandali ki benai ngim yo syu ikban penlong ya kane ka jing syakri ka jongi hapo jong ni ka ying mane ka ying ka balatay knang na ka benta baki paj riungej kin yo ban syakri ban mane hanrei bleu dang ailat yengi kum ki kun samla bangin yo pat ya kane ka benta hakaba ngin yo ban penlong ya kane ka jingiseng yut sonde how news nem arhajar arpeu kumne langba dakane ka online worship service badru baki kun jong ka balang bakin yo ban pej bat syakor ya ka khubor lang baka tien ka jong blay langba
kani ke YouTube channel. Kabenta ke bangakwa banyak selok hakane ke por kalong. Ki Kristen gimlong ki jong ke perthei. Ki Kristen gimlong ki jong ke perthei. Ya ke bangala pensyong nong rim naga ju ke nong rim. Jong kani ke tim yut sonde hunus nam arajar arpeo. Bat kata kalong naga gospel ke jong uyonis kalnong ke bakhat nyeu ke dekot ke bakhat sao. Kiktin ki baong kumne. Ya kata ke ktin jong me. Ngala IT haki. Kata ke perthei te kalasyun yaki. Naba kimlong nakajong ke perthei. Kumba ngangamlong nakajong ke perthei. Tungin pendem hagi jing duwai. Gokpa jongi ubah benang. Long ke bakhuj ke kerteng ke jong me. Wan ke hima ke jong me. Hapdeng jongi kum ke kun samla. Nga aingu yeme ko kunrat. Namar ka jing ijba ke bakrau ke jong me. Kat hadu bambela IT yau kun jong me sesla jong ne kendeu. Badru ikban syayap halor ke ding pna. Na ke benta ikaban penim ya ke perthei. Ngaduai kemat jong me ko kunrat. Ya kemen isnai ban don ringkat lembat usyakri ujong me. Nang baki ki kiban mi naka sentur ke jong uko kunrat. Kinlong da sisa kiba mehi mel persat. Daka bor ke jong mensim bakhut jong me. Bakin long ke jingirap bat ke jing mentoy. Yingilang baro kebiok sngeu bat sak skor ya kaktin ke jong me. Ngaduai ru nakabenta jong kini kipra bengej beit baro kiba pej bat sak skor kaktin ke jong me langba jong kani kapor. Bamen isnai ko konrat ikaban pensle yaki dakabor ke jong mensim bakhuj. Baka kabakin yok bansak skor ku kenrat. Kanda yok jaka haki donut ki mensim ki jongki. Tu isnai ku kenrat ke bansak skor. Ika jing duai ke jong syakri ujong me. Nabai kini uduai haka kerteng ke batiang tam ke jong nong pen imu Yesus Kristus. Amen. Ki Kristen gimlong ki jong ke perthei. Ngini pechwa ya ki jingmut. Jong kini ki arteli ki kentin. Ki badon kam, ki badon hakane ka benta, ka bangin yo ban yeslok hakane ka por. Ka banengkong. Ki Kristen. Ya kakten Kristen. La pendon kam tang laisin hakaktin ka jong ublei. Ka banengkong ngilap haka kitab ki kam ki apostol. Ka lenong ka bakhatwei. Ka dakot ka ba arpeun riu. Bat lakot Kristen yaki senran nengkong ha Antiok. Kebenta kebaar hakaju kene ke kitab kalnong kebaar pehun riu kadakot kebaar pupra. U Agripa ulong haupol sakhandiat mengej melapen kongu yang banlong u Kristen. Sakaway kebenta haka siti ke benengkong u Petros kalanong ke basau kadakot ke bakhat henriu henrei lada uno ru usyak sitom kum u Kristen wat ai unsngeu lerai habangi perkhat yakin ki lai teli ki kentin ki badon hakan ke keten ke jong ublei bat ke jingmut jong ke keten Kristen ka jingmut jong kan mar kata kalong ki Kristen kemut ki nongbut ki jong ukris habangi ong ki nongbut ki jong Yesus Kristus kabamut ki balap diang ya u Yesu kumunong penim u jongki ki bange bat im katkum ke jeng hikai kaktin ke jong ublei ki bai
Bat itu yau gomba ulang. Bat mauru itu yaki gomba kilong. Ga gospel ke jong Yohanes kalnong ka ba sipeu. Ka khot ka ba khatsau ko ong kumne. Ngalong uta unong aplang brot ubabha. Te nga itu yalaki jong. Batla itu yang dalaki jong. Jisu hang ne. Ukam yaladi. Gum unong aplang brot ubabha. Bat kaktin lang brot. Habau pendon kam hang ne. Utheu. Yakin nongbut ki jong u. Lane utheu. Yang yapi ki Kristan. Kumta ngi kum ki Kristan. Ngi itu yau Jisu. Bat mauru u itu yangi. Kaktin itu kalau kaktin ka bakham yar, ka bakham jeliu. Bat ka baper na kaktin tip. Tip pila ban tip. Da ka ba pisu yo sneu ya ka jing yatu jong ki wei. Ya uta ba pitip. Handrai kaktin itu kalong kaktin kabayar bat kabajeliu kabaper nakaktin tip pila ban tip da kabapiyo sneu yaka jingye tu jongki wei syapang uta uba pitip handrai kaktin itu pat kalong kabapidayo i da kikmat kabapidaya kendu bat yesyam markmat namar kata kaktin itu kamut kabapidon ke jingyedei kabajan kabamdon kanu kabadang buri hangta baru kalong kabapidaya itu markeliang iwei kadon ke jingong tang namar bapidon kerteng hakabalang pilong ki Kristan kelamda itu yau Kris baru pimla banong bapilong ki Kristan tang namar bapil itu yau Jisu klem da don kerteng hakabalang kumta kerteng Kristan katheu ya kito kiba don kerteng hakabalang badru kiba itu yau Jisu kumutrai jong kabalang kamlong kabasuk namar kata banong bangilong ki Kristan klem da don kerteng ru hakabalang ladangi pai sa ki kitab ki kam ki apostol kalau nong kebakhat kendai kada khot nadu kebakhat wei nyen yo i kene ke jing shisha syapang ki nyeungut ki khun jong uskeba ki bala pendon kam ye kene ke kerteng ke jong Jisu klem da itu yeu ladangin pule na kada khot kebakhat sau du kebakhat nyeu ko ong kumne te ladon nyeungut ki khun uwei uskeba ujiu urang ba lang do ru kibalale yakane kapamut kibalale yakane ka kam ban be ikisoi hakakerteng u Jisu te utau mensem beman ule thu bat ula ong haki yau Jisu nga itu yau Paul ru nga itu handrai long ki uta ubriu hawa uta mensem beman udon ula sid haki bat ula le jubor yaki bat ula job yaki kat bakila phet yap no nakata kaying lemboy bat balamong hang ne ngi yoi yaki ne ki kun uskeba bakila le ban be ya umanse mu beman ubadon hawe ubriu hakakerteng ke jong Jisu handrai uneu mensem beman ule yele persya yeki ule yele persya yeki ula ong nga itu yau Jisu kane kalong ka basisya ba usaitan mensem beman kem usaitan u itu yau Jisu namar ba ule jodon rengkat lembat u Jisu habneng bat ule ju manedamru yau Jisu uangru nga itu yau Paul kaneru kalong kabasisya namar baulu ju pendon kam yau Paul sipor ban pensitambeng yaki Kristan handrai pilong kie
Kaniru kalong kabasisa. Ba usaitan itu ya kita kikun jang uskeba. Namar kini kikun jang uskeba. Kila pendon kami ke kerteng Jisu. Lem da itu ya u. Andre kisu ya sngeu. Tang na kajing pendon kam ke jang upol. Habau be ya kiksuit. Kumta une ubriu habau tau mensem bemanu don. Ulah sit haki. Ong kena kektin ke jong blay. Udah syok, udah bom yaki. Udah penjengem senam yaki. Ulah lau lengkut yaki. Pat ulah bek sendon yaki. Sebar. Di belamang. Kalong ke bema. Bat ke jingjak buram ke bekrau. Ban ong bang yilong. Kikun kibadon kerteng hakabalang. Klem da itu. Yau Jisu. Ubalong utrai. Jong kabalang. Kektin kebaar kebangini perkat. Kalong. Kektin pertei. Kani kektin pertei. Kadon sibun kijingmut. Kabangim don por banyi perkat. Banyi pej hakani kepor. Bat kadon ru haki babun ki benta. Jong kektin ke jong ublay. Handrai tang kawai. Kejingmut. Jong kani kektin pertei. Kabadon. Haka Bible. Bat kata kalong kabawan na kektin krik. Kosmos. Kektin kosmos. Kamut. Ya kani kepertei pelun. Planet Earth. Badru ya kibriu kibasyong kibasa. Haka. Ladangin pai sa kitab ki Genesis kalnong kabanengkong kadakot nadu kabanengkong. Serum. Ngilap hang ni badai ublay ubalatau ya kani kepertei. Hadin ba ublay dia bantau ya kani kepertei. Bat iki ai baro ki badon haka. Kentup lang ya ubriu. Ulepej bat kalong kababha. Haka dakot kabalai phuwei ka ong kumne. Hadin kata ublay ulayoi. Ya ki ai baro ba ulala tau. Hak miru kalabhae. Hak miru kalabhae. Hadin bau blay udah bantau yang kena pertei baro. Ula yeng bat ula pej iki saudong ki saukun jongka. Bat ula yo i ya kajing pelun jong kena pertei. Kalong ka ba itenat. Uyo i ya ki deng ki sek. Ki ba itenat. Uyo i ya ki lum ki tem. Kiba jerngam da ki pelang. Kiba itenat. Uyo i ya ki kiwa. Kiba khoj clear. Uyo i ya ubriu. Uba bahadur. Srim kumauhi. Kumbulatau. Ya u. Ngaci umudur. Lada ublay na jerong menta. Unpej. Ya kena kepertei. Kae. Kaba unyo i. Unyo i ya kena kepertei ka bapelun. Kamlong syu ka ba itenat. Balay. Namar baki stop sign. Kiat hu yangi. Ba uta umau siang meneng. Ulas tang bat kila don ki caka ki belajan pei tliuru. Hatu kadang itenat. Habau pej. Ya kini ki deng ki sej. Kimlong syu ki ba itenat. Habau pej. Ya kilum kitem. Kila kelarong. Kimlong syu ki bajerngam. Menta kila kela de karong sau. Karong kti. Habau pej. Ya ki kiwa. Kila jabo. Kila jaklia. Habau pej lay. Yau briu nadu kli hadu kejat. Uliyo i setang yakadur kabasniu kejong briu. Us nyukli uba jam moy ya uba blay ula tau ula kelalong uba bat uba yeng lakum us nyu dengkit kamet kejong briu baro sirn yeng kaladon satang kijing thodak sudah ula yo i bau briu ulas niudur hadu kata
kane ka jing sneudur jong ka perthei kala pelong yau blei ba un ngeusi hakaman sim ka jong u haka sithi ka benengkong u yonis kala nong ka bakhat kala nong ka basan kada khot ka bakhat khandai u ong kumne syapang kane ka perthei ka bamta ka perthei baro ka wei kala thia khop hapo uta ubasneu Paul ulakot yauneu syaitan ubala sansari kane ka perthei haka gospel ka jong Yohanes haka gospel haka city ka jong u chaki Ephesus kalnong ka baar ka khot ka baar uang kumne yauneu syaitan usim ka jing sansar ka sun wat u Jesu haka gospel ka jong u so haka gospel Yohanes kalnong ka ba khat ar ka khot ka ba life away bat kal nong ka ba khat riu ka khot ka ba khat we u khot yau neu syaitan usim ka jingdum kumta u apostol Yohanes habo pendon kam ya kane ka tin perthei u theu ya kibriu lane ya ka imlang salang ka ba klem u blei haba klem u blei ka ba mut unong sansar jongka ula dei u syaitan mentangin poi syakapang jong ke jingis lok ki Kristen kimlong ki jong ke perthei ki Kristen kimlong ki jong ke perthei udak jingkeli ubahep ha ubayeng hangne naka ei kadau lani hakano karukom lani balai baki Kristen kimlong ki jong keperthei habaki im ki syong kisa hakane keperthei ngadon lai teli ki jubab ki ban pensisya ya kene kekenten ki Kristen kimlong ki jong keperthei tong ini pe iwe haden iwe kabanengkong ki Kristen kimlong ki jong keperthei namar kim penyeso yalade bat ki jinglong jong keperthei kim penyeso yalade bat ki jinglong jong keperthei hao ki Kristen wala ki don hakane keperthei hanre ka jinglong ka jingman jong ki ka pher na ki jong kane keperthei namar ki jinglong jong keperthei ki long ka banengkong keperthei ka pensyong nongrim yala ka jingim halor ladi lane hakijing start perthei jongkahi hanre ki Kristen ki pensyong nong rim yala ka jong kajing im haublei lane hakaktin ka jong ublei ladangin pai sa gospel ka jong Matius kalnong ka bahnyew ka khot ka ba arpu saw hadu ka ba arpu nyew u Jesu hangne uithu syapang arngut kinong teyeng ubastat bat ubabej ubastat katheu ya ki Kristen ubaliyo ngeu ya ka tin ka jong ublei bat ubale ya ka une ulate ya ka ying ka jong u halor jong u mausiang ubalong u Jesu ubabe katheu ya ka perthei ubaliyo ngeu ya ka tin ka jong ublei hanre siam lap diang bat le ya ka une ulate ya ka ying ka jong u halor usyap haba kile kile be uslab ulahab ula syo ya baro arteli kine ki ying hanrai kane ka ying kabla song nongrim hau mau siang ubalong Jesu kane kaskem katba kane ka ying kabla te halor jong usyap kala kelon bat ka jing kelon jong ka kalong kabakrau ki Kristen ki pensong nongrim mila ka jong ka jingim hakaktin ka jong ublay hanre ka ne ka perthei pat ka pensong nongrim ila ka jong ka jingim halade badaba ki jing jong ne ka perthei kiwan ki jing kerdu ki jing tengan ka jing pang ka jing sitom ka klam kiwan kila syo ya ka ne ka nongrim jong ki ne ki jing baro arteli
ki Kristan ki bala pensong nong rim ila ka jong ka jingim hau Jisu kinom du jingkermen habaki ya japdeng kini ki jing e hanre ka perthei ka pensong nong rim ila de halor ka jing start perthei ki jong ka du jingkermen bat de namar kata ngiyos ngeu ki khubor ki beper hakine ki singi baki don ki mensim ki blashim ya ka jingim ka jongki tang na ka daw jong ni ka klam ka badon hakini ka perthei balai ka long kumta namar baka perthei kalau pensyong nong rim yala de haki jing start ki jongkahi upol haka sithi ka baneng kong jong usya ki gorin kal nong ka balai ka khot ka bakhatwe uong namar omdon bala banseng daka weipat ka nong rim nalor kata ka balala seng ka baha u Jesu Kris pemla banseng daka weipat ka nong rim haka jingim ka jong pi lait tang daka ta ya ka bala seng halor jong Jesu Kris ban nga don ka jingej bat ka jing kermen ka baskem bangi kum ki kon Kristan kan nong rim ka bangim pensyong ila ka jong ka jingim kalong hau Jisu kabar ka jinglong jong kanek perthei kalong ka perthei ka wat tang ya ki ki ba hangne hakndeu hanre ki Kristan ki wat tang ya ki ki ba habneng upol haka sithi ka jong u sagi galasai ukan tu ya ki Kristan na galasai kumne Kolosai lai ar to pin yamut brai ya kita ki ru ki bahaneng om ya kita ki ru ki bahkendeu kakot yang aya pi kom ki Kristan hakini ki sngi bangin ya mut brai tang ya ki ki bahaneng om ya ki ki ba hakani ka kendeu ka jinglong ka balai jong ka perthei ka long ka perthei ka yai da ki jing yo i kat ba ki Kristan pat ki yai da ka jinge ladangi pai sa ka kitab u Habakuk kal nong ka baar ka khot ka basaw ong u bahok u im da ka jinge ka bamut ki bam yai da ka jinge ki long ki bam hok ladang ipai sa ka kitab ki Genesis kalanong ka bakhat lai ka dakot ka banangkong sharum ngiyo i ba ulot ulong we na ubreu ubayad da ka jing yo i ka jing itu kana kalong kumne haba ki jingri ki jong ulot bat ki jingri ki jong Abraham kila roy kila bun bat kata ka jaka kabaki syong kisa kamla syu ban pendap jingba mi ki jingri ki jongki anda bau Abraham mula yo i yakane ula kerpat ya ulot ula ong dong ini syong klat no bat hakane kasngi ngan ong yame jid mami shano men le bang ini syong klat no lada men pai sakadiang ngangan lek pai sakamon lada men pai sakamon ngangan lek pai sakadiang ulot ubale yo ya kabakum kane ka buksiar kumno le ngamudur lada kadai yang ayapi kisamla Kristan hagne kisngi ki bamenta ladangi yo ya kabakum kane ka kabu banjid halade yano ngin le ngatarai ka ka bangin le ngin da pej da pensong dor da kikmat ki jongi lane ngin da pendem krup hakijat ka deng ngai ka ban bu hakijing duai lada nyesania hakikmat ki jongi ngin yo i ya ka babha bat ngin le ya kata ulot ru habau yo kabakum kane ka kabuksiar banjid ulak mit kikmat
hakadakot kabasipeu ko ang kumne te ulot ulakmid ilakikmat bat ulayoi ya karimadan baro kaba Jordan kaba longru keleng kaba don umbha ulakmid ilakikmat kat sabik kaba kakot kakmat songu bat habau layoi yaki rod madan jongkawa Jordan ulajid ya kata kajaka ban songklat nau Abraham kumta ulot ulut songsa hakane kajaka siapang mingi bat ula penyeng ya kadara kejongu sakipang Sodom ka kabas ngeusi bantip siapang jong ulot bau balu songsa hangne hari Sodom ulama kijing kijing janjar kijing im kejong u pat kabas sangsot kalong kabakadu namar bau lejit ikan kijing kajaka kijing yoi kikmat kijong u uladu sebat ya kalok ru kapertei kayat dekejing yoi hanrei ubahok uim dekejing ngej kajing long kabasau jong ni kapertei kalong kapertei kapendon burom yala ki prabriu hanrei ki Kristan ki pendon burom yoblei namar bau Jisu ubaki bot ki syakri uhukum yaki banle kumta ladangin pai ke gospel ke jong Matius kal nong kebasan ke dekot ke bakat lai u Jisu ula ong kumne yakin nong but ki jong u to pensai kumta ke jing sai jong pi hakmat ki briu bakin yo i ki jing le ba jong pi bat yo ya ro ru yo pa jong pi ubah beneng ke kabaki Kristan kile kalong tang na kabanta ikaban pendon burom yaublei om yakane kapertei ka jinglong kabasan jongani kapertei kalong bakane kapertei kaperkat tang yaki ki bakenjado hanrai ki Kristan pat ki perkat tang yaki ki bakenjaman sim badai na mar kini ki jinglong jong kapertei ki balong persya ya kaktin ke jong ublei ki Kristan kimlong ki jongka namar baka jinglong ka jingim ke jong ki kalong ke bakat kum kaktin ke jong ublei kabanta kabaar ki Kristan kimlong ki jong kapertei namar kimngop hakijing pensoy jong ki bor kapertei ki Kristan habaki im ki syong kisa hakane kapertei kim la laj na kijing pensoy kijong syaitan ki mad ki kijing sitom ki mad kijing pensoy ki ba bonjat kijong kane pertei bat de na markata upol ka sithi kijong u sa kinong Ephesus kalnong ka basaw ka dakot ka ba arpeon yeu ukan tu ya ki Kristan ha Ephesus uong wat ay jaka yau syaitan wat ay jaka yau syaitan hakajing im kajong pi wat hakadakot kabalay peway na markataw ong to bread no na pi yakajing tang yakajing ki bitar kajing kranbeng kajing kau lembat kajing pensniu baro ukot yang ay pi kum Kristan bangin berat no ikta kajing tang kajing ki bitar kijongi kibamlong kijong ublay hanrei bangin pet yap no syaitan haoj ngi ki Kristan ngimday ban ailat yaw syaitan ya kijing pansoy kijong syaitan hakajing im kajongi hanrei ngiday ban yeng scam hala kajing Kristan kajongi
ladengin pai sa kitab kejong Daniel. Kalnong kebenengkong kedekot naduk kebenengkong. Hang neengin yo iya kisangut kisamla Hebrew. Kibala yang skem ban nom pentngit yalade. Dekijing bamsim jang usim ke Babylon. Kejing itu kana kalong kumne. Hadin bau Nebukadnezar sem. Ula job thama yau Jehoiakim usim kari Juda. Nebukadnezar sem ula ring merau ya kikun jong ke Juda sa Babylon. Kumta ula hukum yau Aspenas uwei na kirang ba yunok. Banjit ya ki samla napdeng ki kun Juda ki bamdon ke jing thodak. Hanrei ki babhabriu bat ki badon bu ya ke jing stat. Bat ki basian ha ke jing tip. Bat ki basngeu thu ya ka tenrai ke jing stat. Bat ki banang ban yeng ha ka ying usim. Bat bun yo ban hikai ki ha ka jing stat. Bat ya ka ktin ki khaldi. Nebukadnezar habau donkam ya ki samla na ki kun Juda. Nak benta bun ai ki kejing hikai. Udah pajit ya ki samla ki bamdon kejing thodak. Lada day baka ne kejing pajit kan long hakine kisngi ki jonga ki jong pi menta. Hatu don ne em nap deng ki kun samla jongi ki bamdon kejing thodak. Hakamet ke jongki. Lada ki don kejing thodak kan mau Nebukadnezar. Ulak kantaj yaki. Nebukadnezar ubam itu yau blay. Ukwa yaki samla ki bam thodak. Kabakat no tam yau blay jongi. Habau don kam yaki samla. Pajit yaki samla ki bam don kajing thodak. Om tang kajing thodak hakamet kajongki kabapau syabar. Hanrei kajing thodak hakamansim kajongki. Kalong kabas ngeusi hadu kata-kata banong. Balda ki samla Kristan ki jongi ki don kajing thodak hakamansim kajongki. Bakin long ki balasa kantaj na kajing khot ngeu ba kajong ublay. Aspenas urang ba ki unok. Ulajit yau Daniel Shadrach, Meshach, bat Abednego. Kadau ka bau Nebukadnezar. Ula pajit yakini ki samla kalong baun ai yaki ka jing hikai. Lane ka training ka bahadu laisnem kanthi. Badabdeng kini ki snem. Ula penkre yaki ka jingbam om ka bamalumala. Hanrei ka jingbam ka bakerpang. Kabakaktin ka jong blay ka ong ki jingbam sim bat ka wany ka baudi. Ki jingdi sim. Mudur lada ka day yang ayapi kum ki kun samla kum ki kun Kristan hakane ka por ladon baterwa e yangi kum ne ki jingbam sim. Ngin le kum no ngin pediang ne ngin kentaj. Hanrei ngai syu tharai. Balada kani kejing terwa kande na kabanta jongi. Ngin jin dalap diang yaka daka mensim ka bakmen. Om tang ban pediang. Hanrei ngai pediang daka mensim ka bakmen. Namar bangi syu yo ei. Wat daka bathiru ngidang ya thir yaki jing bam sim. Ban pen ngeu bhai la ka jong ka jingim. Teng teng haba don pisa syu hapla ngidang lek klong na kapla pisa jong ki kimi pa tang ban yo thit iki jing bam sim. Hanrei habangi pai sakini ki saungut ki samla Hebrew ki bala yang skem banom pentngit yalade de ki jing bam sim. Daniel ula plasai hakmat jong ne Aspenas urang ba ki unok. Wang kambit yengi dalai-lai. Ban bam ya kini ki jingbam ki bau sim mula terwa. Namar ladang ni bam ya kini
Tutip bau blay ubangi syakri ulas ngeusi yengi. Namar kata bani kebapan ngeusi yau blay. Ngi kentaj ya kena ke jingbam jong sim. Une urang baki unok. Ula penbor yaki ban bam. Kadau kabu penbor yaki ula batai hau Daniel kelong. Namar lada kembam yaki ke jingbam sim. Yo baka khmat ke jongki, kadur khmat ke jongki, kan ring sti, kan ring rai kho. Uang ladakar dur khmat ke jongpi, kan ring sti, kan ring rai kho. Anda pi yeng hakmat jong usem. Kajing pansitom kamlong ya pi. Handre kajing pansitom kanlong yang ana kebenta jongpi. Namar kata pihap ban bam yakini kajing bam sim. Daniel Umsiam la jubab su yaune urang baki unok. Handrei ula jubab ula kerpat-pat. Hau melsar ubri ubau ne urang ba unok ula bu ban pej. Yakini kisaungut. Daniel ula ong kenrat ngakerpat yepi. To tenju yangi sipeus ngi. Tenju yangi tang sipeus ni. Kalong kabang imla ban nge tang sipeus ni ban tenju. Lada kade yang abat yepi, lada ngin bam, daka do kakleng, daka ruti kamakon, sipeus ni kampat la ban pensengaj ya kadur khmat ke jong pi. Ngila ban nang rai kho ban. Handrei Daniel ulong yau melsar tenju yangi si peus ni batu ai yangi tanguri bat ka bangin di anda kumta tosak mi yaki khmat ki jongi hakmat jong me bat laki khmat jongi kilong khamba lani ki khmat jongi kilong kham sneu tole mame yangi kumta la pen kongu yau melsar ula ayaki yau ri ban bam bat ka bandi ban ngiyo i habakut jong kini ki sipeus ni anda habaki yeng hakmat jong melsar ula yo i ya ka dur khmat ka jong ki ka kham i tenat khamba kham sngaj ban ye kita ki wei pat ru ki samla kibabam yaki jing bam sim kumtau melsar ula sim ya kita ke jing bam ke baki dei ban bam bad kita ke jing di ke baki dei bandi bad ula airi yaki bakin bam baro lai snem kenti kaklin ke jong blei ke ong bau blei ula sim ke jing ngeu bha hakine ki saungut ki samla hebru kadau bau ngeu bahaya ki kalong namar bakila yeng scam banam pentngit yala di daki jing bam sem jeng sem Babylon walar ki don hakari Babylon kini kiju kijing pencoy kiwan hanga bat hapi kom ke Kristen bakane ka perthai ka terwayangi yaki jing bam sem jongka habangi don haka Handrei kum ke kon Kristen ka ka bangi dei ban le kalong bangin kantaj mardor yakini ki jing bam sim namar kilong ki bapan ngeusi yau blei kasiti ke benengkong ke jong yonis kalnong ke basau ke khot ke basau ke ong kumne mapi pilong no blei go heb te pila job thiau ya kata ke perthei namar kalong kham krau uta ubah pi ban ya ubah hakata ke perthei kham krau u Jisu ubadon hapa jong pi ban ya uta u syaitan ubah sansar ya kane ke perthei upol haka sithi ke jong u syaki galatia kalong ke benengkong ke khot ke basipeu
uang. Namar hatu mentang abho yaki briu na yaw blay. Lane nga wat pan pansngaw bah yaki briu. Ladang-adang pansngaw bah yaki briu. Ngam siyam lalong usyakri ukris. Ladang ngi kikun samla ngidang pansngaw bah ngidang ngob akijing pensoy jong kene kepertay. Ngimpat long ki samla Kristan ki bala itu yau Jisu. Kebenta kebalai bat kebakhadu. Ki Kristan kimlong ki jong kepertay. Namar kajinglong trais nong jong ki kamde nakane kepertay. U Jisu haga gospel u yonis kalnong kaba pra kada khot kaba arpulai ula ong yaki jiu kumne pi long ki banat bian nga u banajrong pi long nakane kepertay nga ngam long nakane kepertay. Bada bau pilat ula keli yau Jisu melong usem ki jiu u Jisu hakaju kane ka gospel kalnong ka bakhat pra kada khot ka balai phun riu ula yathu kumne yau pilat ka hima jonga kamlong na ka jong kane ka perthei lada ka hima jonga ka long na kane ka perthei kisakri jonga kemda yele ba onomai tino yanga hakijiu handrai manta ka hima jonga kamlong nakane ka perthei hangneng yo I bau Jisu u plasai yalade hakmat jong gijiu uang ngamlong nakane ka perthei handrai ngalong u banajrong bada bangadon nakane ka perthei ngalong tang u nongwei haka handrai ka jinglong trais nong jonga kalong nabneng kumjuru yang ke Kristan kin nongbut ki jong Jisu haba mau umlong na kane kapertei kabangi im ngisyong ngisa kalong tang kapertei yingsyong basa handrei ka jinglong trais nong jongi kajaka syong ne ka jongi kalong hangtei habneng upol ka sithi Saki Filipi ke Citi jong u saki Filipi kalnong ka balai ka khot ka arpeu ong namar kata ka jinglong trais nong jongi kamlong habeneng kumta ngi ki Kristan ngimlong ki jong kene ka perthei namar ka jinglong trais nong jongi kalong habeneng ngakhot yang ilang baro namar kata kum ki khon Kristan ki bela siuspa ki jong ublei sakane ka jing sngew tu bawat lada habang idon hakane ka perthei ru ngingim long ki jong ka perthei ngingim long ki jong ka perthei namar kine ki daw bangim syam lepen yeso yalade bat ki jing long jong kane ka perthei namar bangim sya pengob yalade hakibor jong kane ka perthei badru namar baka jinglong trais nong jongi kamlong hangne ka perthei handrei ka jinglong trais nong jongi kalong hangtei habneng ubleun karku unyarap yangi langba jong ane ka kubor nakabanta ka buram jong u amen Mentang ilepoi syakaban penwai no yang ka jing syakri ka jongi hakane ka no phaisngi nga ai kublai yakinong isim menta baro kublai isim menta hakane ka jing seng nadok ki perlok samla bat ye pastor ibla ay ka kupor hakane kapor bat nga ay kublay ru ya ki prabangai ki baya simbenta kaban pej bat sya skor halaki jong ki jing kisem bat halaki jong ki caka ublay unkor khu unyarap ye pilang paro bat ka bakhado nga karpat ye pi bapin ngau bhaban duai karpang na banta ka jingeseng samla jongi bat nakabanta ki jingeseng samla baro ki paran hapa upot jong kasinot bat ka assembly hi baro kowe
ngin penwai no eka jing syakri ke jong i oblay na jing ruai ka nambar ka basan spa inyo bupra te kani ka po ngas ngeu pha ban khot ya ki perlok samla ki bayalam ya ka praise and worship ban wan chene khmat ban yalam ya kani ka jing ruai bat hadin jong kani ka jing ruai ngas ngeu pha ban khot sa chi sen ni pastor ar parngap ban pelaj yangi da ki jing gerku penwai To ai bekecing ai kebedap yang kebedap kerhai kejong nong penim jeng yu Yesus Kristus. Kejing ejba kebedabam jukut kejong bleuk pa. Rengkat ru lem kejing selok kebetiang kebensaj bor kejong mensem bekuj. Kini lai hawai blei kini ban syong bansa. Rengkat lem bat ngi kum kikun samla jong kabalang. Kabalang hi barok kawai pat kiriu nget ki badona keleng saudong jong kenik pertei. Nadu mentah siduki bam jukut. Amen.